kohanmen kopara ngitip ba kaniam ju hadu mentai kene kisngi nadu mensua ki don ki rule ki aim ki babun bha habede bad ka sabat hakasngi sabat kinom sha yano bantre ban kta ne banle kano ka kam baro kidei ban bud hok ya kini ki aim ba kaniam kalabu den mata kedau ha kene ke gospel ba mata kasngi rong yoi habau jisu lai rong sha ka sinagog ki farisi ki la lej bodin yau jisu ki lej sha ka temple sha ka sinagog omdei ba ki kwa band duai lane ban maneblei ne ban yoro yoblei ne ban ai jingkublei yoblei henry ki lej rong ha ka sinagog ban bodin yo jisu ha ka gospel ke bangai tang ban lej pet likmi iu ladau jisu ule kakam kano kakam ha po ka temple den mata kadau habau jisu ula yo I ya ka jingmot ka jungki ula tip ya ka ei ka ba kidan ha ka danot ka jungki ha ka jingmot ka jing perkhat ka jungki ubu kana ka jingkeli hakmat ki farisi ka ei ka ba shong ain ha ka sabat ban lebha ne ban lesneu ban penlaj im ne ban penyap kene ke jingkeli kabau jisu ubo hakmat ki farisi kohanmen ko para kene ke jingkeli jung jisu ha ki farisi bat ka jingle jong ka farisi ha kene ka sngi ban bodin yo jisu ban rung ha ka sinagog ha ka sngi sabat ka khot ka were ngai pi ban pusan bat ban pe yala ka jong ka jing im yole se manga maphiro habang iwan ha ka yin khot ye kentang ka junglei habang iwan rung hapo ka yimene yole se ngidon ke jingtmu ba arsap kum ki farsi ho ngitip chai ngilech chai yimene banduai hoblei ngirung ha ka yin khot ye kentang ban yero yoblei ban mane yoblei ban penan brom yo henry yole se ngidon ka jing arsap ka jing sneu kum kine ki farsi kumakilech sha ka temple ban wadong ya ka kam ka babha ka bau jisu le lada manga mapi ngidon kum kane ka jing arsap ne ka jinglong basniu kum ki farisi to ken ngin persang ban pen kala ya pen kan mau ya ladi ngawan sha ka yeng khu yu kentang om dei ban pe dong ya ki wei om dei ban pen rem ya ki wei om dei bang alai ban nyeu ya ki wei ya ka jingdona ka jungki ka jingle ka jungki hanrei ngawan ha ka yin khoji kentang ka junglei ban maneyo ngawan ha ka yin khoji kentang ban duwai ban IT yala de hau namar ngatip ngalong ubreu baduna tang ka jing yaro tang ka jing pandan buram ka junga hau ublei un sathe ki jing e ki jing kerku to ken kane ka poin ka bedengkong ka bau jisu u kdeu hanga barapi bangidei ban long bangidei ban le ha bangirung ha kasngi sabat ha bangirung ha ka yin khoj yin kentang jungu ha kano kasngi nang dapat ngitip ba ki farisi ki bud hok bat ki im ka jing im jong ki kat kum ka jing hikai jong ka an khamta me ha kasngi sabat henry don ka jing arsap jong ka jing le jong ki ne ka jing im jong ki ne ka jing bud jong ki ka jing bu jung ki ne ka jing ri jung ki ya ki ne ki an jong ka sabat haba ni bud ya ki an ki rul jong ka ri jungi jong ka balang ka jungi ka dei ba ni don ka jing e yoblei nyo I bagi farisi ki bud bat ki im ya ka jing im jung ki kat kum ka an om dei ba ki don ka ta ka jing e yoblei om dei ba kidon kata ka jingting burom yoblei kumong mane kidon kata ka jing arsap ki im namar ba ki kwa khwan yalade ki kwa banyo jing mento yalade hanrei mangaban mapi ko hanmen ko para habang im ya ka jing im jungi kat kum ka an jong ka ri ka raj ka jungi jong ka jala ka jungi ni jong ka balang ka jungi token
ngin im ban ngin bot ya kine ki an ki ba ngi dei ban bot namar ba ngi don ka jing I yoblei namar ba ngi don ka jing ting burom yoblei dei tang ha ka jing I ka jing I dei lang ba ka jing don jing I kata ka jing ting burom yoblei ublei unsa pendap penbiang yang abade pi ublei unsa pej ya kata kada not ka junga ka jung pi hato ngi em ya ka jing em jungi kat kum ka an namar ba ngadon ka jing I yoblei ne namar ba ngadon ka jing ting burom yoblei ko hanmen ko para kine ki pon ki bangi dei ban pusan pa ban pej ban kmi yala de ha kane kesngi khamta me abo jisu uhika yang ayepi ka jing le bha bad ka jing I ka jing isnei ka kham krau ban ya ki an kiba ngi em ha ka jing em ba mala kesngi kamantoy yang abade pi bangin em ya ka jing em nengin bot ya ki to ki an ki kanun na ki rule lada ngim don ka jing em ka babha lada ngim don ka jing I lada ngim don ka jing ting borom yoblei bat kom juru ya ki hanmen ki para token ko hanmen ko para ha ka ne kesngi ngin duai ban ngai ti lade ha ujisu kabrip ki khmat chung pi jar por puson ya la ka jong ka jing em yolase ngalong nengi long kum ki farisi niwan sa kayong khuji kentang ban pay dong ya ki wei yolase ngiwan haying khuji kentang ban penram ya ki wei da ka jing asap ka jing ngiwan haying khuji kentang ka jong blai bad yolase ngi em ka jing ikat kum ka an tang ban yo jing ro na ki wei ne tang ban yo jing man toy han reu jisu uhikai ukhot wearing ip ngin le ban ngin em ye ka jing ikat kum ka an namar bangi I yoblei namar bangi dan ka jing ting buram yo to ka ngin kerpa yoblei trai kan rat bon the ka bor ka sor hanga badapi an yuro yo Jesus Christ Amen.